Ki nong mi khmat ki ba job Thymmai Mynta Snem tongin pej ke kita uba Gabriel wa alang udai uba job Thymmai Mynta Snem na nong ston constituency na ka party kongres uba Gabriel la blame ya kurtong jongka NPP uba Max Milan bersat ba Charles Marngar udai MLA ba Thymmai jongka Mawati constituency uba job na ka party kongres at uba pelim ya kertong jong ke NPP uba syempang lengdo at kiwai par ki kertong uba daman bait lamare udai MLA ba Thymmai jong ka umroi constituency uba pelim ya kertong jong ka TMC uba George P lengdo at kiwai par ki kertong jong ka umroi constituency uba Olan Sun udai MLA ba Thymmai jong ka Mausen Ram constituency na ka party UDP ni orang ba ula pelem ya uba HM Changpleng na ka party BJP bat kiwai par ki kertong jong ka Mausen Ram uba Matthew Beyond Star Kurba udai MLA ba Thymmai jong ka Mauplang constituency uba pelem ya kiwai par ki kertong jong ka Mauplang constituency ni orang ba udai na ka party UDP uba Ronnie Willingdo udai MLA ba Thymmai jong ka Melim constituency na ka party kongres uni orang ba ula pelem ya kiwai par ki kertong jong ka Melim constituency ikong Santa Mary Shella idai MLA ba Thymmai jong ka Sutengah Saipung constituency na ka party NPP ikong ila pelemi ba Vincent H Bala ba dikiwai par ki kertong jong ka Sutengah Saipung constituency u RG Mumin udai MLA ba Thymmai jong ka Ramrai Jerngam constituency ni orang ba ula pelemi kertong bawan ba aruba KP Pangniang ba dikiwai par ki kertong jong ka Ramrai Jerngam constituency u Dr. Celestine Lengdo udai MLA ba Thymmai jong ka Umsning constituency na ka party kongres uni orang ba ula pelem ya kiwai par ki kertong jong ka Umsning constituency uba Methodius Dekhar udai MLA ba Thymmai jong ka Mauchen Road constituency na ka party HSPDP ni orang ba ula pelem ya kertong buan baar kertong jong ka NPP uba Jigur Mertong bat kiwai par ki kertong uba Syaklir Wardri udai MLA ba Thymmai jong ka Mauthar Raisan constituency na ka party HSPDP ni orang ba ula pelem ya kertong buan baar ba Brolding Nongsel bat kiwai par kertong jong ka Mauthar Raisan uba Paul Lengdo udai MLA ba Thymmai jong ka West Long constituency na ka party UDP ni orang ba ula pelem ya kiwai par ki kertong jong ka West Long constituency ba Arden Milar ba Saimoy udai MLA ba Thymmai jong ka Nongkrem constituency ni orang ba ula pelem Chisindon ya ki arngot ki sitting MLA hakani ka election ba Arden udai president jong ka VPP uba Bright Starwell Mar Banyang udai MLA ba Thymmai jong ka Maulai constituency na ka Voice of the People Party uni usamlarang ba ula pelem ya kiwai par ki kertong jong ka Maulai constituency uba Havingstone Karpran udai MLA ba Thymmai jong ka Maurengkeneng constituency na ka party VPP ni orang ba ula pelem ya kiwai par ki kertong jong ka Maurengkeneng constituency kini kidai ki MLA ba Thymmai bat don napdeng jong ki bala long teng ki MLA hakis nem ki bala deb bat don napdeng jong ki ba long hakajuk apor ki MDC bat ki baya khun ya kini ki election bat ki job ya kini ki election MLA